Ka dorbar snong pelun jong ka snong erpakon, kala shimnya karai ka bating kata ban be no ya baro ki barjela ki basyong sawai, badru ki bawan tre bela hapo uput usam jong ka snong erpakon ribhoi district. Ya kini karai ka dorbar snong erpakon, kala shim ha ka jingsyong jingalang ka balalong ha ka arpoi terik jemang, hapo ka jingalam urang ba snong ba em thongni, bat u general secretary snong ba lamborlin kharshilon. Nalor kata ka dorbar snong kala shimru ya karai, baya utrai bashimwa ya ka building banbu ya ka RN Sharma Hotel, labtha ya u ba un penmi no ya baro kinong trei jong u ki badai ki barjela hapo ka shibnai. La rairu ban weng no ya u RN Sharma ban penya ya kan haba, bat ban ailat no da ki trai muluk, ban bu dukan ya ban sengkam hakane ka building. La rairu ban perking ya ka jing NOC ya ki barjela ki batmu ban wan sengkam sengjam, hapo upur usam jong ka dorbar snong erpakon. La sakhi ba ki barjela ki basyong basa ki babela kumjuk ki babu dukan hasnong erpakon kilami no nakate ki snong da ka bakhang tala ya ki ying sabat ki dukan. Kani ka wanja tang hadin kat to kat nisngi ba unong syong snong jong ka erpakon uba kermen lingdo nong lain ha kami khatwe terik jemang ula syak penyap dusmon ha uwe ubar jela ubalatip kurteng kung uraju rajbhat ubedai unong trebela ha ka dukan dhaba balatip kum ka RN Sharma Hotel. Ya uraju rajbhar ki pulit kila kiamno ha ka singi ka bubut. Kat ba ha ka khatnyong terik jemang ka dorbar snong erpakon ka penlong da ka jingalang pai ba ban penrem jur ya utei ubar jela bat dawa set patok ya u shijing im. Min kesi apoi terik ya ka bakum ka dorbar snong erpakon dorbar pelun bangila yo ban khat ban penlong nadu ke por khandai jim step ni bakajingwan pai ba baro kilong ko berhenti nadu ki kun samla kan thai sunrangi kilong kemi kilong pa wan kita men ki sanru ke shimenta bania dan dah ni ka dorbar pelun balakhat man penlong da ka dorbar snong hi baro kowe ti ka phang hi ka ba ka dorbar pelun jong snong kon ka penlong ha ka arpoi terik kolong ba keluar ke jing rai da ka sur pai ba nong song snong nak ke bentang ke jing persyak ya ki barjela ki buan sengkam sengjam hapo snong erpakan bat kum juru ya ki bawan song wai hapo jong ke snong nomor kata ki shim ye senjam man penlong ikan ika dorbar pelun ba ke ka rai ke jong pai ba ni de ban le nang ni khmat ki halor jong ke jing ikran ki bala ne bon kenta bat ke jing shim talang jong ki pai ba nong song snong barak nadu ki kun samla ki tai sani bah bat kum juru khamtam ki long kemi bat ke ba kham sko song kun ba ki long paru ki sei ki nya ki jutang ki jong ki ban pensisa bat ban ni ther ya tai halor kani ka phang ke ba ka dorbar snong kon ra da ke jing ikran lang ila shim ni ke sinjam ba kum ke snong hi barok ko we yet ni kemi ni binya ye ki barok jingdan ke jong ki ba jala hapo snong kim sim long ra kan ko jing mentoi ke snong ka thau kim sim no sniang em ni ki im lang salang la kayap ke im kasung ha kasung si bat kum ta ter tin nomor kata da kowe ke sur da kowe ke jing mon ke ba ni yo snong bat ni snong tenat ba ka dorbar snong hi ke general body jong ka dorbar snong ba khli tam la shim snan ki sinjam bangin be no sendan ya ki barjela ki badan ha kani ka snong jongi ni nam sha su ban INOC ki bakin tre ha ki po snong jongi bat kham tam ki nong song wai le ki bam sim lai dan mantai em bagas snong kadang suk bai ki ban pha le no jong ki snong ki ha liang jong snong ni dan ki sabot ki sakhi ke bangila ban pensisa balada bat kini ki barjela kini do ro nomor ba kat hadu men kini ki sngiru kim shimla dan kini ki kot ban pensisa bagi dei ki nong snong ki berpura po jong ke erpakan nomor bagi kot ki slaban pensisa jong ki kim dan kewairu lai bade RN Sharma Hotel ru ikot ki sla jong ki la felot na kaliang jong snong shimla shim kan NOC dari pendiang tang bade bagi district council nomor kata ka dorbar pelun hi batha ya ke executive committee bat ka dorbar snong hi barakoy bakam de issue ban ai ke NOC ban issue NOC ikibar jalan nang ni khmat hukum ju ka dorbar snong hi barakoy ila shim karai sinjam ka bakhat do bangin pha ya ke jing pentep she district she deputy commissioner
yang tahu kunjuk ru saya ki jauh SP jauh ke Buah District but ai ki department ki bai tungku bakani ka jing terekam jong ke senong jengi la kan lek district council ni saya kan ke department jong ke sarkar kunjuk ni pai jing thok kenang ba baro akin tek ya kesenjam ke bakum ke dorba senang sim nang iskman de kumbalayo sio mta shikmat la pesio dai general secretary jongi te kadar prestong hi brakawai kalarai hi de kawai gasur ba ya mentahi kadar prestong ni hapan permi no yakini ki non travel ki badan prestong jongi kumbalarai kumbala benar de nak katau pak hi ke ba kumbangilat tiap ba de nak katau ke ba uni u barjalau bala sim no ya ga jiem jong woi na kinong stong jongi bala pun tak mat yong ya ga stong hi bro kawai tena kalyang jongi ka dor parisnong nila persangkat bala hi banyada hakwe dei berken ka jingjia krang makan nundon kano ka jingma ka jimasau dei na kan ka senjam ni hab banya chakmat hakwe dei berken ka jingjia krang ba ikun samla kinong stong ki bemarjan marpa baga jingbitar jongki kan pois ka benta ka ban hab ne jat prah ka beja ya dei ka imlang salang namar balada ngimla banyada menta yo kadon ka e hadin na bot klong nagalyang ka dor bastong yo ka syam jinge tingi penpanasya kikinang pathai daga ba buram hi nang ba nya buram lang ya ka dor bastong buram ni kinang sungnong ni buram lang paradong prathan jingi hi paradok prasnam namar bakan ne ka jing syak penyap hi kamdei tang hakbo ka snong ngai skan ba kakta ru ya ka ri ba kacat benru hi bakawai nagalyang jong ka dor bastong hi ngisim bai ya ka senjam ka ba ya mentahi kat bala in kerpat sekibor sarkar ba kasabhaban sim ya senjam ke ban hapan le ke badan kam sang makan lumdon kanu ya ki pateng ki kun jaga beri hunyak terapi bakawai kam tam ya ka dor bastong kon